ning kong ning shap ngasngo ban ai kublay ban ai ngo yo blay try kan rad ubala rila sumar nga bat kumjuru ngasngo ban ai kublay ya ifada jubi bat ya kiko workers jong kaneka renewal center kibala ai mensim kibala pen i yang akumno ngadei ban wan shakhamad ban sakhiya ublay bat kabalai ngasngo ban ai kublay kerpang ya ime ya ipa kibali hikai yang nadu dangred kumno ngadei ban duai bat kumno ngadei ban i ya ublay bat kila hikai yang ba kumno ngadei ban sengap kila ay nga kila pli nga kalat kalenti bang ngadei ban sengap ya kaktin jong ublay la ki retreat la ki seminar nadu bangadang kena hadu mentang kakerteng jonga kadei ai dahun marngar ngasyong nga sa hakasnong mautho kabadei hapo jong kaparish nong ston pendengre ngadon ulok bat ngadon iwe ikun kentei iba ars nem karata ars nem prabanai ngala pendap ya kajing tho shongkurim jonga hak usnem arajar arpuwe ubenai January but ha ubenai March arajar arpuar ngala kaya ikun jonga ikun kentei but hadin ba ikun jonga iladap shi benai ngala sedang banyo ya kajingpang kabaong hakaktin pareng mo kabras lam shi benai ngamla ban ai buin ya ikun jonga ngala lej ban shim dawai na ki doktor hanong ston i doktor ilaong ya nga ba pin ha bandi ya ki dawai shiposngi bat banyo ya ki injection sansngi tingala pendep ya ki injection bat ngala pendep ru bandi ya ki dawai te ngala koj nyo na kani ka jingpang bat ngala la ru ban pendep ban ai buin ya ikun jonga pura shisnem hadin ba ikun jonga iladap arsnem karata menta usnem ha ubnai March ha ubnai April biang ngalasdang banyo biang yakani kajimpang braslam kabadei hakaliang kamon ubnai May pat ngalayo ban lechim banta haka Bible Convention kabalong haka parish jongihi menta usnem haka parish nong ston penengrei dei nakatu kasngi nakatu kapor ngasngo ba ngadei ban update kumbangi update yala ki jongki ki passbook kumbangi update yala ki jongki account tingaru ngasngo kta hakatu kasngi bang ngadei ban update yala de kumno bangan yo ma dia kata ka jingshong sa jong jisu hangi bat halor kata ka jingpang ru kadang ban ngalalej ban shim dawai na ki doktor hapo nong ston hi hakasin kabaning kong ngalalej ban shim dawai i doktor ilaong yang nga bapi habandi dawai ar posngi te ngala pendep hendri wala kataru kata ka jingpang ka klem ja kata ka jingat ka badan ru kadang sa bat kadang kamhe shi kamhe te ngalalej ban shim dawai biang sa shisin i doktor ilaong yang nga bapi haban di dawai biang sa lai posngi tingala di pendap ya kita kidawai lai posngi handrei wala kataru kamja badha ubnai June kumba ngalarai halade bangade ban wanno syakani ka renewal center kumba ong ki padar how to ubnai me ba pile kinong nong ston pilong ki badan bok ba phiyo ya kani ka renewal center ka badan hajan jong pi te mga bat ilog jonga ha ubnai June ngila sedang banwan siya kanika Bible Convention bat hadin nang tapat mai lalenyo siya kajakatri jong i ngapan ngalayay peteng banwan siya kanika Bible Convention rengkat kajing syania bat kajing i jaw blay halor kata kajing ban jong kajing pang bat halor kajing ban jong kijing jenjar haying hasem hendrei wala kataru ngangej bat nga ahti hau blay ti hau benai August ngalalej ban check up sa Shillong Hanazaret Hospital i doktor ilaong biaya ngato menta shiposngi di kini kidawai bat lada kani kadawai kam yarap ai ruya phi
te sawan ngidon kam banle no ya kites ki banon kam baro khot ki scanning ki mo te ngala pendap bandi ya kita kidawai Henry wala kataru hakajing long briu jonga ngalai ai bu teng ngaklam lej ban lej kita ki tes kum kam tam bangi kilong kemi ngidon bun kijing jenjar ki kamram bangi hap ban pendap haying hasem Henry wala kataru ngai IT hau blei kum baong ibro daras menemoy iyong ba ai kan long kamon ko jong me kum tahi ngaru ngalarai hakaman sim ladi balada ka di kanu kajing pangru ai kan long kamon ko jong me bat haka khadwei tering ngawan ban shimban tabiang haka mega Bible Convention haka tu kasngiru ngalasngo bangayo mat yo mensimakhoy but ngawan biang haka next day haka khat tarik jong benai Oktober hi ba lawan ai jing hikayangi dai brother sajid bad haka tu kasngihi ngalayo ma dia ka jing ko jing khia ka balaweng no phar nanga da ka jing ta jong jisu baru mensim bakhoi leng ba jong i brother sajid bad haka tu kapor ba i brother ikta yanga mas ngutu shisha bau tau jisu ulawan ban kata yang kata ka jingpang ka badan hapo jong kata ka bres ka jonga hakatu ka porhi ka su bat ka jano wud baro hadu mentah hadu kini kisngi kala jano kamdan shu ka jingat kamdan shu ka jingpang bun ki parlok jonga ki bala kli yang amo ba kumbaong ibrodar hakatu kasi ba piladon ya ka jingting ba pinyo ya ka jingpang kansa Henry ho aka jinglong briu ka jonga ka daihi bangalating bangayo ekta ka jingpang kansa namar ba kani ka jingpang kalay ay beteng siya ay beteng hadin bangala debyo ikidawai ki injection ro kum tamo te Henry kam dei ka jingpang kansa ni ngaptip ka dei ru ngakhamle ki check up ki scanning ki test barokhat Henry ngala konyo hi hang tahi ngangit skemro bakam dei hi ka jingpang kanser ni ka deiru Henry ujisu wala shimti lud ya kita baro ki jingpang jonga